Bad U Jisu u ïaid shna ïa kata ka ïing shong neh hangta ha bneng. Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 14. Phin pule ïa kata, u ong ba, nga ngan sa leit noh ban pynkhreh ïa phi ka jaka, bad ha kaba nga la dep khreh, nga la dep shna ïing ïa phi, ngan sa wan ban shaw ïa phi. Ha kaba nga long ma nga, phi ruh phin long. Wow, great, great, great promise kaba U Blei u la kular ïa nga bad ïa phi. Ïa ka ïing shong neh te phi. Ta ka daw ha kane ka pyrthei ngi ïa shna ïing katno katno, ka jingitynnad ba kane ngan ym lah ban compare bad kata ka ïing shong neh ka jong ngi. Katba ngi nang jop mynsiem na khyndew, katba ngi nang leh bha khyndew, ka ïing ha bneng nang complete. Kat phi nang leh mynleh ka khyndew, ka ïing jong phi ha bneng ym lah shna. Ta ka daw sa ong ba ym don jaka. Hei, namar balei? Katkum ba phi trei na khyndew, nang earn ha bneng.